Kawei ka kali kit sohtrun kaba don ïa u number AS 01-RC-5621 ka la hap syndon sha Pynthor kaba hadien ba u nongñiah u la pyrshang ban kiar ïa kawei ka kali kaba wan na khmat bad kaba pyndait da ki light LED kiba thaba haduh ba u hap syndon ïalade sha Pynthor kaba ryngkat u sohtrun ba kit ha katei ka kali. Kane ka jingjia ka la jia hynne ka step ka 29 tarik Naitung ha ka por kumba 2 baje eiei ha ka shnong Ïew Mawlong ha Nongpoh, katba katei ka kali kit sohtrun ka dang mih na Marngar ban leit pynhap sohtrun sha Guwahati. Bad don bok ha katei ka jingjia u nongñiah ba la tip kyrteng kum u Salman Khan u la lait thaw na ka jingmynsaw lait noh tang ka jingjulor ka kali bad ka jingduh katto katne u kba ba dang shu dep thung. Na ka liang ki pulit ka Nongpoh Traffic ki la leit mar mar sha katei ka jaka ban pynlong ka jingtohkit bad ban tan noh ïa katei ka kali. एक तो ऐसा लग टेम्पो आ रहा है, हाँ, LED light लगाया, वो नंबर नहीं देखा, पूरा स्पीड आया, वो बचाने के लिए जा रहा है, एक ही गया। अभी स्पीड? 25-30 स्पीड किया था। कितना बजे? 2:40। 2 बजे? 2 बजे 40 मिनट।